Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka Banali Spark Channel. Ha ine i por ba mynta nga don i khana ba lyngkot jong nga ban pynsngap ïa phi shaphang ka dieng dikhong. Hashwa ban sdang ïa kane ka khana, nga kyrpad rit ïa phi ba phin sngewbha ban like, share bad subscribe ïa ka channel jong nga. Bad wat klet ban khñiot ïa i bell icon khnang ba ngan lah ban ai ïa phi ïa kiwei pat ki khana. To ngin ïa sdang ïa kane ka khana. Ki dieng ki siej, ki maw ki nar, ki mrad ki mreng, ki soh ki pai, ki dei kiba la mang da U Blei ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam jong u khun briew ha kane ka pyrthei. Mynta ngan ïathuh ïa khana ïa phi ïa lai tylli ki dieng kiba don ha uwei u lum. Baroh lai tylli kine ki dieng ki da thrang eh ban shakri ïa u khun bynriew. U dieng ba nyngkong u dei u dieng soh apple. U dieng soh apple u da sngew sarong eh ïa lade. Namar ba man la u snem u briew u ju wan wad soh na u. Kumta u la ong. Tang ma nga marwei na kine ki dieng kiba don hangne u lum ba u briew u ïeit eh. Man ka por u wan ban kheit soh na nga, nga la shakri pura ïa u khun bynriew. U dieng ba ar u dei u dieng kseh bilat. Une ruh ban pyni nia ïa lade u la ong. Ma nga ruh ngan sa shakri ïa u briew. Ynda nga la heh pura, u briew un sa wan ot ïa nga bad un sa pynkylla ïa nga ha ki tiar bapher bapher bad un pyndonkam ïa nga baroh shirta. U dieng ba lai u dei u dieng diengkhong. U la dkut noh shiteng na ka daw jong ka bor ka mariang. U ïeng hangta da ka jingsngewrit namar kita ki ïa tip ba u long u bym lehrkam shuh. Ki ïarkhie beiñ ïa u. Ha ha ha. U soh ruh um mih, ban shna jingshna ruh um long. Une u dei u dieng bym lehrkam tam hapoh une u lum. Wat la ha ka jingsngewrem, u dieng diengkhong u khlem duh mynsiem. Kumta ha la marwei u ong. Kam lei lei, wat lada ngam lah shuh ban heh, ngan ngam jylliew ki thied bad ngan pynheh pynsan ïa ki tnat ki jong nga. Hadien katto katne por na kata ka jaka la hap ban shna surok. Ïa u dieng soh apple la rah noh naduh tynrai ban thung noh sha kawei ka jaka. Ïa u dieng kseh bilat la kit noh sha karkhana ban ot dieng sawdong bad lyntang. Hynrei ïa u dieng diengkhong la bret noh sharud surok bad ïeh noh hangta. Nga la trei shitom ban heh ki tnat jong nga. Hynrei mynta nga la shah kyntait khlem pyndonkam. To ym lei lei, lehse yn don ban wan shim ïa nga, wat tang ban shu thang ding noh ïa nga. La wan u slap bad ka um kaba heh. Kumta ka la kit noh sha wah ïa u dieng diengkhong. Ka um ka la phaloh bad ka la kyntait ïa u dieng diengkhong sharud wah bad la sangkut hangta. Ym slem na kata, la wan ïaid uwei u briew uba don ïa u khun ba kwah palat ban pynleit skul sha shiliang kata ka wah. Haba u la ïohi ïa kata ka dieng, u la kmen shibun bad u la rai ban shna lieng na kata ka dieng. Haba u dieng diengkhong u la kylla long kum ka lieng, u la da kmen tyngeh tyngeh. Namar ba u khlem poi pyrkhat ban kylla long kumta, kaba long palat ïa ka jingmutdur ka jong u. Kumta u la ong. Nga khlem poi pyrkhat ba ngan long ka lieng ban kit ban bah, ban ïarap ban pynbha ïa ka lawei jong une u khynnah. Nga da kmen shibun eh ban kit ban bah lem ïa ka jingim kaba bha ka jong u. Ki sngi ki por ki ïaid stet, uta u khynnah u la hap ban leit pule noh sha sor. Hynrei tang shu dep pule, u la kwah ban wan palat sha shnong. Namar ba u la kynmaw eh ïa kata ka lieng dieng diengkhong. Haba u la wan poi sha kata ka wah, u la lap ïa kata ka lieng ba ka la jot rathai. Ym long pyndonkam shuh. Te kata u la pynsngewsynei shibun ïa ka. Hynrei u la sngew burom eh ïa kaba ka la leh na bynta jong u. Kumta u la rah noh ïa ka sha ïing ban buh nam ha phyllaw ba kan sah kynmaw ha shirta ka jingim jong u ïa ka jingleh bha ka jong ka. Ka jingim jong ngi ka ïakynduh ïa shibun ki jingeh. Kaba donkam ka dei ka jingïaishah. Ka jingïaishah ka long kaba kthang, hynrei u soh jong ka u long uba thiang.